U MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka 7 tarik Naitung 2022, u la leit ban aiti ïa ka work order sha ka Dewan Secondary School, na ka bynta ban bteng bad ban pynïar shuh shuh ïa katei ka ïing skul, ïa kaba la pynmang lyngba ka SRWP scheme ha ka dor kaba 2 lak tyngka. Bad u la aiti ruh ïa ka pisa kaba 50,000 tyngka, na ka bynta ka jingdonkam katei ka skul, ha kiwei pat ki bynta. Ha katei ka sngi nalor u MLA, la ïadon lang bad ki nongkitkam jong katei ka skul, ki nonghikai, ki khynnah skul, bad ki kmie ki kpa jong kitei ki khynnah skul. Namar ka skul ka long kaba kongsan na ka bynta. Na ka liang ka jong nga, nga kynmaw kane ka skul kaba na ka liang jong nga nga nang ban pule ABK de la kane ka skul. Por ka dei DC skul, District Council Lower Primary School. Ba nga don hangne la nang ba de snem 1986, 87, 88. Haduh 88, haduh 84, 85 ter ter, haduh 88. Bad kane ka dei ka snem jinghikai kaba nga la ïoh ban nang ban tip ïa u ABK. Mynta ABC, mynta ABK. Ngim lah ban klet, i kmie jong i Bah Pruel complain this money. Nang kai ïa nga, nang ka Babu Dolin Malai, i Laklak. Nang kai Kong Tiulis Lalu, Kong Tiu, Kong Nar, Kong Nang Eh, Kong Tar, Kong Tiu, Kong Kai, Kong Por, Kong Nang Eh. Ki shong klas lang, kiwei paralok. Ba bichar, ki shong klas lang, shuwa, kiwei ki dang ïadon, ki shong klas lang. Kane ka dei ka snem kaba ngi ïoh ïa ki nang ka start. Por, kaba por kane ka skul nang eh ka marketing. Te, bad nga ka long kumne kaba ka long ruh ka dei na kane ka skul. Ka dei na kita ki nonghikai ba nga pyrshang ban jer ka kyrteng ka jong ki, katba lah ban kynmaw. Ki lehse nga nang don ba kumne ruh kiba la sut ïa ki symboh pyrkhat. Ba nga long kumne kumba nga long, ka dei ki nonghikai jong ki, tu ki nonghikai, ki don kiba dang don, ki don kiba ym don shuh bad ngi, nga sngew ban phah ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong ki. Bad ha ka jingïaid lynti ha katu ka por ruh, hadien ba la dep ïa ka LP section, ngi ïa pynbteng sha kiwei pat ki skul ter ter. Ne ngim lah ban klet ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi kiba la pynlong kumne. Ha kajuh ka rukom kine ki khynnah skul kiba ïeit ki jong ngi kiba lah ban don man ka sngi hangne, se kiba la pass ruh kumjuh. Ngim dei ban klet ïa la ki jong ki nonghikai kiba la hikai, kiba la sut ïa ki jingmut, ki jingpyrkhat, ki jingnang, ki jingstad na ka bynta ka jong phi jong ngi lang baroh. Da ki long kumba ki long ruh ngi dei ban burom. Ha ki juk kiba mynshuwa, kiba hikai skul, ka kam nonghikai dei ka kam kaba don burom. Ki babu, ki tong, mynshuwa dei kiba ïoh kam sorkar nang duna ki, kiba trei kam nang duna ki, ka kam kaba don burom tam, ka dei ka kam nonghikai. Bad ka jingkwah jong nga ban kyntu ïa ki khynnah skul kiba ïeit ki jong ngi ruh ngin pynneh ïa kane ba ngin buh ba ka kam jong nonghikai ka dei ka kam kaba don burom. Bad ba ngi dei ban nang ban burom ïa ki jong ki nonghikai. Ngi dei ban nang ban burom ïa ki jong ki kmie ki kpa. Hangne ki khynnah skul kiba ïeit kiba don sha ka liang ka diang ka jong nga ka sngi. Ka long ka por kaba kongsan na ka bynta kata ba phin siew kylliang da kaba bha tam ïa ki kmie ki kpa bad ki nonghikai. Bad kaei kata ka bainong kaba phin siew ïa la ki jong ki kmie ki kpa bad ki nonghikai. Ka dei ka jingnang jingstad kaba phi ïoh. Bad haba kut ka snem ba phin lah ban pass bha.